Saint Alfred Higher Secondary School Marangar mentakas ngi kala pli perdano ya ka jing sedang jong ka jing rakhe ya ka jubilee ksiar ka jing dap santos nem nadu balaseng ya ka school house nem khat khandai spa nyo punyo ha kani ka sngi ya ka lama jubilee ksiar kum kada ka jing sedang ya ka jing rakhe la kantiu do MLA ka nongpo uba meral bonds im ubalong kumu kongsan ha kanika program bat la penipu ipeng ru ya kanika program da ka jingshan bat ki jingrawai jongki kana school la sakhi ya kanika sngi da ka jingya don rangkat u parish priest kanongpo parish bat secretary jongka school managing committee Father Peters Imli ba bikan majong ubade u co-founder jongka school Babu Dilanus Nongbet headmaster ba Primus Lengdo rangba snong ka sari kushi rangkat kinong hikai ki kemi ki kpa bat ki khana pule ya ka Saint Alfred School lasdang do Father Alfred Marso house nem khat khandai spa nyo phunyo rangkat ka jingya trelang jongki katto kat nengut ki rangba kilong kemi ka thain khana school ba yi jongi kane ka de ka jingya pe ka ba khrau ha ka de ka parish ba yi jongi na ai ka jingya ro ya pi ki kemi ki pa na ai ka jingya ro ya pi ki noi kai bi jongi na ai ka jingya ro ya pi ki khana school ba yi jongi kane ka don ha ka dun si ma ka don ka jonga na ka ban ta joki tingis ngau sarong ruba ngila pli ya kadeka school hadu class 12 no kadeka kan sai tho public exam unis nam araja funrio te ngi duai na kabenta ki class 12 mo ble ku ko do te ya pi ki mi pa udon hang ni nai le chu sha nong po hang ni ngi pen biak na dong sha dong dang pen dan dang na yin lam po chani da ka kali le da ka kajat ka dong ka thai ngila sim ya kadeka benta man pen sup pen singan kawai benta khrau ban pensuk pensingan ya kapule kamuti yok ikon be I jungi tekani kadon ha kadon jungi jongai we bat nga kula re biru rengkat u MLA be jungi minang pen bah sisu ya kene ka school ngai tu hok ya fiang ni ngam pla ngan pla ba ka pakha ru padon ka paithana le biasutu bat ka tu ki ai paro nghe kermen mà chua bật bồi cả jubilee bật cột jubilee ini ki ai baro ken biang lo ba ka jing gần lang MLA bi jungi hang ne ka salong ka wei ka ba ponai ka salong ka wei ka ba shai ha ka ne ka school bi jungi hang ne tengi so shinga ni so men ya pi e ban pernah ya ka ne ka de ka sni te ya sim menta na ka por sha ka por na ka liak junga ro ngin na tun plan chu ya ki nong hikai ha ki subject ba fair ki subject paper ngina pun klain ya ki noi kai bi jungi nginang art chu ka ne ka senam ka banwan ki subject paper na ka banta ka jing paha ka jing miat jo ka ne ka school bi jungi te tang ka ne ki kti na ai ka jing khule ya pi we na du MLA bi jungi na du I pada na du pa im u saudara sunong baka kedhuan ka jungi bat ya pi ki palakosyo ha ya pi ki noi kai bi jungi kita gisnem jong gejing kemen baro ngijukan mau ya ke sengi kha ki hep ki barit ngijukan mau ya ke birthday ke jongi isau kemen bah ke sengi kha idi sha ngi bam kek bat kemka te kan notam gani ke school mantang kalayat ke jingai lenti ke ban kenjo san pusnem kata kabala rangba kabala ik kabala biang bahaga perkhat hangi ubriu lo dengan syam dei ke por ke gei boro ki jing penjanai kledei hakini kirta jong ke dap san phosnem ke silver jubilee arab san snem ke jing sedang jong nang penjanai ki mati ki maujam ki bapher ke san phosnem ke jing penskem lengba jong ke jubilee dan nyu pesan snem jelanang penjanai susu berharga centenary kele di kijing sa jing ken mau ki babha ki bangi ngile ban ken mau ki longdin bat kum ta tet kan ni kindon mata kasgi hang ni bat ya ka ban spen kut no e ken jubilee house nem open one ban ngamaratin bonong bahaga platinum jubilee nyo kusan snem ke centenary ke ban chis pa snem ken ke school kan penmi susu ya di kau perkhat ki beri gebran ke benta hakim lang ke salang ke pule ke puji ke sensyar ke kadar ban pentik kenai ke jingek lenti ke jungi namar kata haga bukum ke ni ke segi jong ke jing kemen
ke jing pli ke jubili to ai ba kum ki kimi ki pa ki badan hang ni bangin kut jing mon to ai ba kinong hikai jing ki badan hang ni bangin kut jing mon to ai ki kena school ki student ba it ki jing bangin kut jing mon bang kentiu ke school naga bor sya ka bor